Hanen kasi ka lai poterek angi lai I yang tu kubur kajing wan ha hane kendai lat bon pen kerja no ikini ginong dia madan bat nganget bon preng jumping lai I yang ni kubur hanrai ban kam su thu kam banya mineti kam banya matasi ke ka dau ka ba penlong ban pen kerja ikini ginong dia madan bat ke kajing temu jong ka government ina pai kendiat ceki kubur ha ubnai me arjar arpsan nakal yang jok sarkar lembaga tourism department kila declare lane la pen declare no ya ka kendai lat kum kata ka no vending zone lane bomsha su yano bansong de madan hakini ki benta jong kendai lat bat hadin kata la pen bana baya kane ka muda parking lot ka ba filap ni hadin kane kan penlong no kum ya kata ka vending zone ka jaka ba kinong de madan ki de ban yo bansong hakane ka jaka kapelan jong government kalong ban penkerja no da kispa ngut kinong dia madan na kelinti ya kejat nak tai kendai lat ban wan ra ki hang ni muda kompleks kaplan galong ba ban penkela no ya kata ka jaka kum kata ka jaka pedestrian ban ya bet tangki breu ban a ju kapor ban long ru kata ka music hub lane kata ka jaka ban song kinong put nong tem kata ka ka plan kat kum ka tourism department ka ba ban ong ban penitnat ya ka nong ba selong hadin kata kat ba ka sarkar kadang ya le ban penitnat ban penkerja no ikini haki jaka ki babiang kami pat kowe ka jingkeli ka ba ki nongsong madan ki keli ngin let chano ladang in penkerja hang ni muda parking lot mano ban wan thiet bat hadin ka tu kadon ka tu ka parking hang the parking lot hang the ground floor ka ba na kalayang jong ka urban affair kelasna ya ka tu ka jaka ban perlong kata ka vending zone bon nak pedeng jong kini ginong de madan kilap kerenga ka khlie banong ba ngim tre ban song the namar ba kalong ka jaka ka berit ka ba khapnya bar ka bam ya bande kembali ni kini kita di kompartmen la banong ba ka jingret jong kini kompartmen kalong katu kini kita kelasna maka dia untuk urban affair hadirin bakila rai banong penkerja no ya kinong dia madan hal ni ground floor muda parking lot te hadirin kajing ya bam ya snonghu lane kajing persa jong kinong dia madan la thmu ban rai ban penkerja yang yaki satai sejrong pat om so angni namar bakat kum kajing kedau kajong ki kalong bakani kajaka kam ibet ban bu hangne namar bakalong kendong beraju kapor kini kijaka kilong kirit palat kat kum kajing ang kajong ki jadi na kata-kata klarai ban penkerja no stage jerong namar bangem tre ban lej amba kawai kadai ka pempat biang teh ai kum kasam seu kamlong na ka biang hangne ka bangin rong ne po ka ba kibla arai na ka bangidan na ka grup em nipan ya ka jingpiang ko bala ong ko nganjala rangat mentapa yangi sube la ka be pe pi em suban long kusau lada ngi mi nang ni la sai manamun sang ni hamadan pat ka be yo bala plan pa ki we pimpat penbiang ngim lai da ban mi along baki lale don bor deh takada seong ki pajak balai piala dan bor baki kulit nama kilawan kulit jong baki kila ready na po office kilawan kre yang ni cuan we dang tanya kejan we dang tap we dang re habangi hapor kata ngim kulit ni ku kentai ni katno ke jing kulit ini apa pat sakabenta ka baar kata ini keran holokaan ko ong kumno kare ka jingshem jong ka government ya kane ka senjam kadai kat kum ka Street Vendor Protection of Livelihood and Regulation of Street Vending Act arajar khasau kane ka Central Act kane ka act lasna khnang bana jinga dayaki balhoj ka government jongiru ka bot thek pathek kat kum ka an kat kum kane ka act bangam thu ka long ba phila yo COV te kata ka lade ka basongai te balai pa phida kwa ban persak te haba kembang thamba persak em mantap niyo kata ki amrai sta kata ka jeng rai ngi kempat beng kempat dat ki kai berkat ki disna ki pembeng kabangi ngi temu kapan pen internet ya kedukuan ban keringi kinong kit kamlong ka ba internet kalong penban kum kasam sniang kaba hang tu ngi hak thap ya sniang ban kong ba abalai kan internet sai kayo klem nang bila ai jing mot lang ya kata ban ya kata keliakran hak kaseng ba kadai ban internet kadai ban dan ba kita ki jing pen internet ya kayo kahat kumno ban plan ki arkitek ke mentah hangi kasuang kubaang katuka ai ka majastar ka majastri menyen let's go ngiri ngi subut
Ngisutanat palat baga sarkar ka perkhat na kamta ka jimbha ka jimian ka jingkulut namta ka jing itanat jong ka sosialong ka jong hi kumangi tephi ba hangni hi barokhat nadu ki tores nadu ki balik ki bawan kiyo ya ka jingmentoy nang ni kiwan yo kiwan hat ki thet ki pet te kawai pede long bang ngim sutanat pede ba katkum ki kendon ka ba ki dei ban yan ki dei ban bud ki klam pendap ya kata ya karukum shna chati poru klem pat agri kila dashna ni klem pat ay menjur pat ba hagjing sha ki ban shim ka jing menjur shwa para nong shong shnong yangi ki ban khalum nak meeting onda kila da bishna perkhat ki song lum ke meeting to kali tre ni em te kam dan sing mentoy em ka ba sha jurong ni ndi bong bangi kentaj ma ba ndi bong bangi kentaj ni kwa hiru ban buat kat kumki kajing betha kajong ka sarkar ngim kentaj mador ya kane sejrong ndi bong ko mesti sepo mana kato tamba kalong kumni kan hakini kadang ni halas kan ni kalas menta pa dia mar ki ong ban aino vending zone nang ni na do nang tais jadi ki ong ban aino vending zone de no vending zone kalong tak kan num don shu ki dukan ki basong ki ba shong madan kumni num don shu de hakan di kalas pedik penmi ikisan pun riu tali ki dukan kan ki ong bakin shna na do nang ni shu shatai de halor kata pa dia timila ong hi ladaki shna kita ki dukan nong irung ide benyo bentalang teh Bagamat di layo sau kata dia jing sisa ba. Tadi ke jing sisa pakin bu kita gidukan sampun riu tali nang ni nak man. Kat kum bang layo sau nak kinong dia madan. Hila pun sungut ho. Bagi ni kinong dia madan om baro ki persya ya kan ka an lane ki persya ya ka jing temu jong sarkar. Hanrei ka jing persya ka jong ki ngila pun sungut ho. Kalong bagi persya ya ka jaka ka ba temu ban perkara ya ki. Bon na pring jong ki pun pau ba ka jing persya ka jong ki kamlong ba ong ba persya ya ka sarkar ban lane ban le persya. Hanrei ka jing persya ka jong ki kalong ba persya namar ba kam simdon kano ka jing kran ka ba syai ba ki lane ka jing sim lang ya ka jing ai jing mot ka jong ki. La wanong ba kini ki vendor lane kini ki nong song madan kile kini ki ai baro ban protect ya kata ka jinglong jingman hi ka jongki ka bang aku ban kali kalong ba hi dawaru ya ka crèche khulung kata ta kam skul songnya su em namar kani ka jaka ba pi yuan ban kamai te kumno pi ong bin dawa pat sai ka crèche pat ngin dawa ya crèche ba nama beliu haba pi kwa te ban tan yang nang ni namadan kibun kibri ki patia khulung hang ne ba pli khulung ar benai lai benai ngim dawa ya kata haba lada hang ni pi long mat pentia khulung hang the parking lot long ngam kida pi ku kasam pi seu ku tu ngam ska ngai ku tu size lada rung ku nya ba ini kam long su hangin bu gina sukin dei nong pi ini dei nong di maka kanong ale rong hang ni kam long katangnya di jing dia kai khulung ba pli lai haba pli ayada yang ilai kat nota mi khulung ki pi punya dah protection ke ba ha pada kita king benikong ha Meghalaya street vendor scheme arjar arpulai kabala implement lingba jongka arajar kapsau jongka street vendor hakane ka an la kadau syai ba ya ki vendor la ne kinong dia madan baro de ban survey ban aya ka COV ban aya ka jaka ka babiang ya ki lada ban relocate la ne pen kerja aya ka jaka babiang bandon ni ki pankhana bandon ya ka jaka ka bakhut ka basuba bar ka badai ru ka jaka ka ba ki customer ki suk ban access la ne ki suk ban wan te ho jing sisa kane ka muda parking lot kadai sya kata ka jaka ka babiang banong lada pen namar ba kadang dei ha preng jong kane ka yo khandai lat tengah tarai ki pat ba lada ki wan ki brio ban thiet jan kane ka jaka kadang dei ka babiang kampat dei ka jaka ka ba la paji palat na ka sor ya menta kinong de madan ki balayo XCOV ngimpak la ban pen dikena kat nungut ki bala menjur ban wan hakane namar ngila phone ngila persang ban keran ba CEO jong municipal ban songtho e kata hanrei simtre ban kran lane ban ai statement e kalba udang ong ba karang kloi palat yu ban ai statement tengim pala ban penting kena kat nungut kita ki balayo pedang ya kata certificate of vendor certificate of vending mutasi kaski ka paar hadin kajing kanra menen kalai potarik mutasi kasitarik jong Julai nakaliang juga district administration bar Kisla municipal board lawan ban pek yang ikut Kisla ada don yang ikut Kisla ki babiang buat ya kata COV ka bagiyo te la ban i ba ki babon hi
Gila don ya si Ewi Henry don ke katu katne ki bampak don ki bampak tre hiru ban siam hadu kini di sini. Nomor ba kali coach puas ke dia. Setelah ke rumah. Mata kali tak bisa kita kelah. Lagi hal kita sebab kelawat. Mo. Stop dah mo. Ada bang stop di sini sim. Ada bang di sana. Dong ini kan betul. Kamu kali no balik finish sim ke jalan saya. Kaya yo ada apa? Memang ini keren ya, nomornya keren itu dah. Keren nun. Nomornya selamat nomor busing nomor. Ini pun baik lah. Nasha tu lah. Nomor dia nak pun Nasha. Minister yang Nasha. Minister dia nangin kundang mentah kot lah. Nomor dia nak CP bila Nasha. Dia mentah par dia nak mentah dia nangin le sen mentah sih. Mentah mar le sehen lah. Kamu kata Ovi kila ai la kila artayo ndai. Ya kata ke artayo ya kata ke artayo kenyok fa. Isu meneru nangi ada bekren nang ni. Mene nginang da keren hang ni yo nang ngin pen da biya ka balasa. Ding mla ya ba manta de la sha. Kinweng ya ka jan sin manta de sin long. Nomor meneru long de. Damla mentak sini mat la sangin ya kendang bila sha. Kendang la sing ong mentak sini ding ni song. Menangi layong te. Tam tasni. Te kawai ka jingkli kalau sefila yo na em ya tu kasi Ovi. Nga tang khamlesim nga chuak nga khamlesim na kada bangam sutu nga khamlesim ya tu nga sutu Akan orang pun. bangam sutu nama ni sutu la deng lisim ya katu ngi habi dong sutu sapa ngi habi dong sutu sapa baba ngi sang sutu sapa wat ngi sang hang ne ngi di tang outli la klisis ngi sang sutu sapa tu sibna ngi bohone ya kata Ya kata kita bohong bah. Ya ho ya menta barang sedang mo kala ban hiar kayo. Ana ski lada kibri kilatip ba kibasong badan baro la kreat satai. Ladon be sijaka. Ta kayo kala awan mi hang tai ke. Kata hari kati mo. Tai le air undan apa? Kal air undan ya pasang stay. Ka jakar ko pinja basta. Kati parking lot hani ajrong ya. Em kadai sako ilawan pete. Hani menta ki ong ban ai hani ajrong ro. Mentip tek tande balai pete ka sako. Hindi kan situ dah niru jinjar ban long ban dite sekile mana kan. Haba ka don ke proposal bohong ban ai no ya kata ka jaka hani ajrong. Parking lot hani ajrong. Kata apa itu? Mla ada ban lech tita ni tang le da le ban lech. Kata kan ke bang aku aban penwan biang kibri ki ong ba ki basong badan ki spet jubor menta ki skwa ban le persa kaan kane ka jaka jong sokar kade hok sokar bakan ne kita ki jingkaran ki babon mo te piru ngakali pi ya kata hi ka jingkali balai tita da le ne da kinong di madan kinang don hapre ke jingklumar bakim pat snotho lada ki hami nang tai kinwan song hang ne kalong kumno menenga yos ngau kidon ba ong ba kam don kata jingete ka ba pentikna ba lada kinwan song hang ne kande ka ba permanen namar ki bon ki badang tiang ba le se lada ki wan song hang ne le se la ban sa pen kriya bang hadin habot kata de ka we na ki ba kini ki breu kidang tiang Kisni long muda o kanile le ka parking lot tayamino Pisia medan hak ban song hamne tis ini pet ka ada pot sendan ini pet example na kum ketika kasi market banyak ka kasi market pro kalong kumdo kipen sna kipen le kipen kam ki kro ki jor ki le mentas ka kasi market keja tingis ngisir kan yo kalong kum kata kalau minta kan nomor ka example ka ada lupa tiba ang ilong kasim cing palate pengen syu ai hak dak pengen syu kembali lem ke sarkar ba bai fos tolong kamlong kan kedi ben biang betit patik mian pamian hang ta te long kan sawan kan kajing bete ya phai no pat chaka banta ka ban rio ke ga ba government ka dei ban le hot ka government ka dei ban pen kan ria kat kum ka jing don kam ka jongki ka don hok yaki ban pen ria ka dei ban don ya transparency lada survey ya kini ki street vendor haka jo kapor bandon ru ya kata ka jing sia ya trailang labanong baka jing ngap ya ka jing ai ka jing mot ka jongki don hang tu andrei kam
kamdon ka jing ya skap lang apreng yuki kata kari ka jing keno ka ba kini ginong de madan ki keno nakapor sakapon i ki khobor but nakaliang jong ka Shillong Municipal Board kalapan tepru ba kin ya ka last date ha ka arpo artarik jong benai naitung mentau benai but lada ban penbet ya kan ka kam kan hapsim da kabor benom ban penkerya jubor but what mentaru kelas dang ban penkerya hanrei nila ban I bakini ki nong de madan ki balang don ya ketika certificate baki bam don ru gidang syong hi harai menta kadang yat ka jinglum ka jing pen I thu bha ka jing pet bha ban tip mano kita badan ya COV mano bi ka bam don ni pet ke ka banja nang ne khmat ke ga ba ka sarkar kan le na mata ka jongki kan syong ka jing start jong ka government bara ka juga por kini ginong de madan ke ga ba kin rai maki na mata ka jing bha ka jongki